Hakani ka por nga kwa ban puli ya ka wi ka de khat ya ka ba habang puli ya ka shisha ka de ka ji kai ka ba na ki ba tam ha ka Bible ya ka ba Jisu hi kai ya ka ba Jisu pni ya ka ba de ban le kum ne lada ka long kum ta yaw ta ubrio tading ta nga kwa an puli ka ni ka por naga gospel ka jong Matthias kalnong ka ba khat pra ka ni ka khat ka ba pra tanuduk ba nyaw ka ongom ne Kordit ika perthai namar ki jingjin thut, nabadon kam ya ki jingjin thut, banwan shisha Henry kordit, ya uta ubrio, na ubawan kata ka jingjin thut. Tilada ka kti jong me lani ka kajat jong me ka penthut ya me, tu ot no ya ka, tu bret no ru na me, ka khambha ya me, ban lik besut deko ne kinriang, shaga jingim, ban ya ka ba yo artli ki kti ni artli ki jat bat ban bret ya me hading bom jukut balada ka khmat jong me ka penthut ya me to khlaw no ya ka to bret no ru na me ka khamba ya me ban lek busut shaka jingem tang ka wai ka khmat ban ya ka ba yo artli ki khmat bat ban bret ya me hadu jok ding Habang perkat ini ke dekat kani ke dekat ngasngo bakalong very literal kalong bet kumnehi kamdon ya kataban batay hakabakin jamin siyem marka keren sayang ni tola danga puli na do ke dekat menengkong ongom ni men kata kisenran kilawan hau Jisu kilaong wei bakam kraw aga himaki beneng ti habau Jisu la khat yu kena ula bu yu hapdeng jongki bar ula ong shisha nga ong hapi lada phim kala bat phim longru kum ki khna phinom lek besut haka hima ki beneng namar kata lada no ru uban pendrit elde kum une khna uta ulong ubakam kraw haki hima ki beneng no ru uban pediang i we ne khna kum ine haka kerteng jonga upediang yanga hangni ngi pet bau Jisu batai ya ke innocence lene ya kata ka jinglong lui ba ubreu uhap ban long lui bat uhap ban long kum ukna arit ya ka ba umtip ya ka ek ru henry tangi ka we ba ita ka long ban nget tading ta ukna ubarit umdan ka pop au umdan ka no kata ka jingmut arsap ne ka jingmut snew ne ka jingmut brai ka ba kum kita ukna arit udai be uba lui uba ko aga men sim ba ko aga jingmut But uba penrit ru yala dia fin pet ki kena kani kedega jingshisha bagi kena kim ju sngow yala dia baki degi eki ki kena lada ki degi kon ruspa na degi kon dukru lada ya kendu te ki yala akai lang bet kamdon kata menong pi kon duk nga kon ruspa kim ju sngow tho ya kata kim i tho iru kata but kamdon kata ka distinction ne kata ka jing penya per hapdeng jongki namar balai baga jingmut kadang khot kamen sim juki kadang suba kata ka jinglong jingim jongki shisha kadang longbet kata ka basngur hagi aka baro tading tau Jisu ong lada phim long kum kini ki khna ban sngur ga jingmut ban khoj aga ta ka donot ban longbet ki bishida ki bishisur kum ki khna mla ban rung shakahima ka jongblai ka jingkli ka long kum ni haga ne ka sngi par hato la thrai ban yo ya kata ka jingmut ka basngur hato la mo ban yo ya ka jingmut ka bishida bat ka babet Kwa abanong ifi ladang ngim yo kamot ngim degi bajanai but ban yo ikata kam de daga jingle abreu ke jongi ne daga jingla abreu ke jongi andre ka dei habang yo pediang shisha yo Jisu haga jingim ke jongi ngiyo ikane ka donot ngiyo ikane ka jinglong ngiyo ikane ka jingim ladang yo Jisu haga jingim ke jongi lemda kumta ngin longbet ki breu ki bashalak ki breu ki ba arsap ki ba bon ki jimperkat ka khmat kan brai kata ka do kan brai ka wan ke jing sorong thala jong ke jingim bala daw tau breu dang ima ka bakan jado ka tan yo tau breu banrung ha ka hima ublay baka babal ka kren shai ka ne ong uno ru man pentutte ya iwei nagini ki barit ki banget anga kala khambha ya bonte ya umau teliat bakraw ha ka rendang jong bat ban pengam jelop ya ha kabajliyo kaduria Jisu Ukran very literal kanero Ukran bet da ka wakum ni umdan kano explanation ong uno obreo ubalong jintot ubalong ka jingjintot ya uno obreo ubamut ban buot yang
Kabha tau breu ban te du tau mau teliat ban te haga rendang bat ban pengam jelop yu usya keduriau. Tading tau trai ong. Lada pi mut ban pen sniu ya ke jingmut jong ki breu. Lada pi mut ban pen artatin ya tau breu uba mut ban bot yanga. Ula yo ini ka mensim ka balui ban nget anga bat ban bot yanga ba ula don syai kata ke jingtmu. Ya ka ba un pediang yanga bat lada ma pi pen artatin pi wan ra de ge ki ba pen kulmari ke jimut ke jong ba uni ubreu thut no uni ubreu am u kulmar jingmut no bat haga ba khadu uni ubreu u i no e ka ban bot nanga kordit ya pi uba penlong yu tau breu kumta. Baga babel ka ongum no. Kordit ya ka perthai namar ki jinjin thot. Naba don kam ya kita ki jinjin thot ban wan shisha. Henry kordit yau tau breu. Na uba wan kata ki jinjin thot. Jisu wong be kata ka de ki jing shisha habang iem hagani ka perthai. Kidan be ki jinjin thot. Ki jingwit kin wan be. Tang bu ong gini kawai. Wat ai pat bakata ka jinjin thot kan mi na pi. Wat ai pat kita ki jing kulmar, lani kita ki jing wit, lani kita ki jing pen bakla kin mi na pi. Lani ki jing elek persya kin mi na pi. Lada ka mi na pi. Kordit yau tau breu. Bakata ki eke barok ka mi na o. Tading ta ngim day ban long ki nong tau. Jing lani ki nong tau. Jing kulmar, ngim day ban long kita ki breu. Kita ki ban tau ya ta ka jing pen artatin, lani ka jing pen wit. Ya kita ki breu ki ba mot shisha ban bot yau Jisu. Tading ta lada ka wan ka jinjin thot na utau breu. Kordit utau breu. Ong kakhtien ka jong Jisu. Tading ta ong hang ni. Tilada ka khti jong me lani ka kjat jong me ka penthot ya me. Jisu u ong be direct to ot no ya ka to bread no ru na me. Ka khamha ya me ban lek besut de ko ni ken riang syaga jing im ba yo artli kita ki khti ni artli ki kjat. Ban bread ya me hagading bam julip. Kani ka bamot. Lada pilong ka jinjin thot em kani ka di ka pop ka ba kraw palat. Kani ka di ka pop em ka ba kraw palat. Ba ka kraw do kata-kata em. Ba lada ka deya pi ban ot ban kraw. Lada deya pi ban pendekut hap pendekut. Ba uwe banot ban le kata. Kata ka di ka jingkali. Lada ka khti ka jong pi ka le pop pinot ban pendekut no eka. Lada ka kejat jong pi ka long ka jinjin thot ya ka jing ka jong pi hato pila ban ot no eka. Tading ta em ban poi hadu tau pot ka bha bo tau breu am unyo e ka mensim khlong. Unyo ene ka mensim jong ka jing smor ka bawan be tang no blay. Namar uno no batip you try tip shu ya ka pop. Uno no batip you Jisu. Uno no batip ula yo e ka jing start blay ya ka ba tip itang ya ka babaha tip shu ya ka tiki eki besniu. But ka Bible ka on kata bo long lui no na kata ka besniu. Tadi ta kwa banang fi ni ka sngi lada fidang im hi ka do lada fidang im hi ha kata ka baken jabreu lada fi persang hi ban long janai ba fin long be ki breu ki ba biang am ka ba mot phiap ban ot no wa dia ka khti phiap ban ot no wa dia ka kjat jong fi namar umdan uba biang umdan uno noro uba bet lani hang ni ka ong balada ka khmat jong me ka penthot ye me to cloud no ya ka to bread no ru na me ka khamhai me ban lek besut syaga jingem tanggawe ka khmat ban kabayo artli ki khmat ban bread ya me hadu jok ding kabale pop ka khti ka kchat ka khmat bar ka shisha tang ong pi lada ubriu hi uya am hagabakin jado kabamut hap clown no wat ka khmat wa ban pendekut no wa ban weng no ita ka kjat ka khti ka jong u na ka met ka jong u tading ta kwa ban ong fi ka sngi ka bomenta lada fenang ima ka do ka jinjar plat ka jing im ka jong fi lada fenang ima ka do pinom la lat igini ki jing pen choi pinom la lat nagini ki jinjin thot ki ban wan ha ka jing im ka jong fi lada pi persang hi ban bot yu Jesus Christ lada pi persang ban syakri u wanam persang da ka bor breu ka jong fi namar setang ka no pin ibet ba kanon ka jingjin thot ha ka jing im ka jong fi tading tau pol wong ini kintin ngala ban le iki baro dau ta bo pen chat boringa pila be ban im ka jing im ka ba klem jingjin thot lada fidon ya umen sim bako ya ga jing im ga jong fi tading ta lada fidon yu men sim bako ka wena ga jing ai ka jong blay na ki so ga jong men sim ga debet ka bor halor la de
Tadi dah hafidan ni ka bor la di la da pi la ban khap rip ka khamat ke jong fi la da ka khti ke jong fi ong ban to ne ban le ke no na ka basniu la fi la dan ni ka bor man sim ba khoi pi la ban pen sange no e kata la da ka kejat jong fi ka yalam sha kata ka basniu la da ka kejat jong fi ka yalam sha kata ka lenti ka balong persya e ka lenti ke jong blai la da pi dan ka bor ke jong man sim ba khoi pi dan ni ta ka bor halor la di ya ka fi ong em nganum tre lemda kum ta ka jinjar than yau ta ubriu bo prashang man shakri blai da ka bor briu ke jong o tani ta habang yo emun sim ba khoi yo e ne ka donot ka ba pen ko ngo ka ne ka donot ka ba shida ka ba shibet baru blai habang i don shisha yo men sim ba khoi ngi don ya ka ta ka jingem ka ba ngilong bet ki ba khoi akhmat jong blai ki ba shibet ki ba mnan ka no kajing perkhat ya ka bangin sarong ni ka bangin don ya kata ka brai ya ka bangin le ya kata ya ka bangin ngop angta ya ka bangin ngam angta abangin don imun sim ko ai ngi ka bor tadi ta ka babel ka kren ya kata ka ong ngilong kisaki ni ki ek baro bo bleu ai mun sim ko ya kata ki ba ka ongo ya u tadi ta fi ka ongo yu trai fi ka ongo ya ka tin ka jongo Wahyu men sim khoi balada wahyu men sim khoi ka tin joblai ka shai kedar yak ek baro ka shai kedar ek baro tani da kwa banoi fi ni ski ka don kam fi ba findan yu men sim khoi yak jing im ge jong phi wat num prashang man shakri blai wat num prashang ban le na ka ban tau blai da ka bor breu ge jong phi namar ka jingle jo ka do kamla ban pen song ba yau blai na kwan play ni ka po na station nong rom nong ba prad khot ba santer ter ko ongom ni namar kita ki balong kat kum ga do ki amut brai ya ki ru ki jong kata ka do henry kita ki balong kat ba kum sim ya ki ru ki jong utau men sim lakran sayang ni kita ki balong ha ka do ki amut brai bet ya ki ki ba ha ka do tading ta ubadan ya ka khamat ka bakin jado u itanat bi ka bakin jado udan ya ka kti ka bakin jado un itanat bi ban le ka ka bakin jado bar ubadan ru ita ki kijat bakin jado un le bi ka bakin jado ba ita ki ki balong persya ya ka ktin ge jong blai nrei uta ubadan haumen siem umut brai bi ki jong ta haumen siem namar ka jimut brai ka jong ka do ka long ka jingyap nrei ka jimut brai jong ka men siem ka long ka jingim bat ka jing sukken tading ta lada ket no ika kti lada ket no ika kjat lada klau no ika khamat am lada shu klau bi kum to pitharai utau brio unang la banem ka babel ka kran shai namar ka jingmut brai jong ka do kalong ka jingyap lada ka khamat jong pi ka mut brai belu jisu ong ban klau no tang gawe ha ka jing sha boro artli ti gi ui lada ban klau no boro artli ka kjat ru lane ka kti ru mo haba ka kejat kayat ta kamyat ta shikejat kayat arteli kamu lada di ban patno ban dekhat no ya ka lada bro ari ka khtiru kala mli tang kawai ka tre kami bro arteli tading ta am lada le ya ka tam ubriu am ulong invalid ulalong shisha utau badko bat ulong ubriu ubam lar kam shu hi haga ta jing im ke jong o ula ban yapru lada ule ya kata tading ta ka no ka pop bale ka khamat ka kti ka kjat em ba kata ka pop em ka lambe shaga jing yap tading ta kwa banong fi film la ban shakri blai haga bakin jado tading ta pia ban yo diang shisha yo men sim khoi khanang ba ka khamat ka kti ka jat jong pi ba ka ne ka jing em ka jong pi ne ka long ren yang ka jong pi kan mut brai tang ya ki jong trai ong hang ni namar ka jimut brai jong ka do ka long ka jing yap re ka jimut brai ka jong ka men sim kalong ka jing im ba ka jing sukken namar kata ka jing mut brai jong ka do kalong ka jing shun ya ublai namar kam penhapo yala di ha ka hukum ublai lemne shisha kamla aken ubri umla ko abdong fi ban le ka ktin ka jong blai ban pen ko ngo ya utrai lala udang ya hakata ka baken jado kumta te kita ki balong ha ka do kimla ban pen sngobha ya ublai ki balong hi ha ka do atikina kimla ban pen sngobha yoble kamut kam larkam kakti kanom larkan ka khajat kanom larkam or ki khamat kanom larkam ka ba bret no namar kalong ka jin thot lada utau bre uyat ha ka do tadi ta u jisu khot ngi ha ka ne sngi ya ka banginom persang ban shakri blai ni ban lay yoble da ka ka bakin jado namar kita baro kin feel kin long ka jin thot ya utau bre ban rung shaga jing im
Tading ta kwa ba nang fi ka nagaski wat nom persyang ban syakri belai da ka jing sutho breu jong fi. Wat nom persyang ban sutho yo belai da ka ta ka jing start breu jong breu. Rika don kam ban sutho yo belai da umen sim jong belai. Lam da kum ta kan yalam bakla ya ka jing mut ke jong breu. Haka jaka ban jan shu belai ujingai no asendan. Namar belai bayat da ka ta ka jing sutho breu. Ki information technology ma kita ki information ke bayo kita ki jing lum jing tip ki bun palat kini ki sngi balada ngi ngim ya haumen sim ladang ya bitang ha ka do kan sapoi ka por bin artatien yo jisu kan sapoi ka por bin artatien ro ya kan khtin ke jong blai bat kata ke jing shakri blai ke jong fi kan chulong bitang hasun tang halaer ka ba super bading tang kwa banong fi la fi shakri utrai fi ban shakri kat kum ka ktien fin shakri da ka fi snolto ina ka ktien ro da ka bor seba ko lam da kum ta poi she ro ngine dwai ka por menta ngai bo seba ko nai por fi ba fin shakri u blai da ka ta ka jing start breu ko jong fi yo sarong no ne ba fin long ko mita ki khna ki ba fi pule ka ktien seba ko plus to fi fiu ngai bi ka ta fi bot yo trai ba fi gai ba ktien ju blai ka ong ka ta fi ko ngo fi marta tien fi bo jinkli namar ba ktien ju blai ka de ktien ju blai ka khlam bakla ngine dwai ne ka por menta ai ngo me ko trai yo ban kren ka ktien ke jome ka ktien ka ba ka ktien ka ba dan bor ka ktien ka bam kla lano ru mga dwai nga gar khu trai ya kini ki khon ki jome ha ne ka por bakin persyang ko kana ban syakri ame hakata ka bakin jado namar ka khmat kan sa fil ka kti baka kjat kan fil kan long ka jin thot bat kan long shisha ka bamma ban jin thot namar trai nga tip ya kan ka way baka do kan mla ban perso bahaya me abe ni ki khon jame tra kin syakri ame kin yo men sim ba khoi bakin syakri ame ha men sim ba khoi bada ka jin shisha adwai nga khu trai shisha ba ki syakri ame ka khmat kan long jingker khu ka khti ka kjat kan long jingker khu ablai ka khmat ko try kan tan ki egi bakin jam sim ki egi bakin jabneng ka khti ko try kan try ka ta ya ka kam jong ka jingpenem ki kjat ro kin ya kan yo ya ka juti jong ka gospel ka jingsuk ya ka bakan lek na ka jaka ya ka ba kala ban yalap ka gospel ka jome bagani ka khti kan long ka khti ka balap shat bor ya bangin bukti ki bapang kita ki bapang kin khia balani ki khti ki jogi gen ra no ki bsen ka bamut ba usaitan umla ban le don bor ya ka jim ka jongi namar ngi bat ya ka ta ka khti ka man ka jongi ka bor ka authority ka ma ai hangi ko trai ya ka bangi pnya ya ka bor jingdom mle ka jingdom ka pnya yangi ma ai ngi to ka bor ko trai ya ka ba ngilaban ong ya kata ka bamday bar hoot ya ka baday ka bor haladi ka ba ay play tadin tapunan kami ka khmat ikti ikijat jongi ba ka jing ka jongi ko tra yini ki kun ki jome bagin shakri me bagin longa jinger khu ba tra nga da dwai man ay borki baganam dan jinjin thot aga jingim jongi ki kon na do mdaga sigi ko sngo ne ka khubor kinang ya naga bor ka bor naga jing job hakar tengu jisu nga dwai amen but amen. Iro try ngin say sempat la say kasgi ngangai pio jing shai leng bagani ka khot bleng ka khoi fi kholi shibon bleng ta ka brom ju amen.